Te hi paralok baroh. Te kane ka dei ka jinghikai kito ki paralok kiba dang pyrshang ban trei mo, ban shna jingshna. Te ba ki ong ïa nga, ki comment ïa nga, ki don kiba comment ïa nga, kito ki paralok kiba dang ban trei mo, paralok. Te ki ong ïa nga ba, Bah, sngewbha ban hikai lem kumno ba ngi da shna kine ki jait shortcut kum kine mo. Te shu buh noh ki pat shna, la jngai ka jaka ban kit mo. Te ki la kit kali, kit aïu ha ka por ba ki rah, kit aïu kumto kine ki shortcut. Te ki ong ba balei ba ynda la poi ha jaka leit on ïa kine ki shortcut mo. Te kito ki trai ki ong ba kine ki shortcut ki chala mo, chala kumto, long ba ong ba ka long sandong kumto mo. Te ka daw aïu ba ki sa long kumta. Te ka dei, kam dei re kano kano paralok, haba ïa kine ki shortcut ha ka por ba phi la shna, phi la dep ban finishing ïa kine, te phi la dep ban thew bha, phi la dep ban matang bha ïa kine ki ding ki aïu, kam dei re ba ka chala ha ka por ba phi shna, por ba phi fit hangne mo. Kam dei re kumta, ka dei ha ka por ba phi la rah, phi aïu kumto, te ka long khih aïu kumto mo. Te shu buh phi la rah nangne na te, te ka la khih kein paralok. Te ynda ka la khih te kan kynriah ïa kine ki joint mo. Kan kynriah ïa kine ki joint, te dei na kata ka daw ba ki sa lait, te ki sa sandong mo. Te da kaba suk ngan hikai ïa phi. Te kaba nyngkong eh ka dei ba tang u ding uba phi khin nangne mo. Shu buh phi la dep ban shna kumne, te hashwa ban phin rah ban khih kine, haba phi la dep ban trim kumne mo, dep ban shanam aïu kine. Te kaba nyngkong ba phin dei ban sah ïa une u ding uba khin nangne, long kumba phi khin dong mo. Te ngin hikai phi kumno ban khin. Te barabor nga ïohi ba ki don ki paralok kiba khin ïa une u ding, khin kumto mo. Khin nangne na jrong mo. Khin beit nangne na jrong, te kam dei re ban khin nangne na jrong. Namar lada phi khin nangne na jrong, lada phi sah u prek nangne nangne, ka mut ba utu u prek un khih kumto paralok mo. Un khih bad un lait ruh. Te tang na ka daw ba ka dei kata ba ka sa sandong kane ka, kine ki shortcut mo. Te peit, ngin hikai phi, phi dei ban khin nangne na pdeng kumto mo. Peit, thew ïa une u ding kumto. Te nangta sa ai sailet nangne, ai sailet nangne kumto, kumto. To mo, peit, te hangne khet ïa une kein. Khet ïa kine kumne. To mo. Kumne kein paralok, ka rukom baroh dei ban long kumto. Khin nangne na pdeng kumne mo. Te hangto phin sah kein. Sah nangne. Sah kumto mo. Peit. Ne. Te ym dei tang uwei. Lada phi khin tang uwei kam myntoi re paralok mo. Phin khin baroh ar tylli. Bad shane sha shiliang ruh mo. Te khin nangne ruh kumto. Khin kumto ar tylli. Lada phi leh kumne em paralok, kan ym sandong ïa phi da lei lei ruh, kan ym sandong. Mo, lada phi kit shano shano ruh kam lei lei re. Kumne kein paralok. To mo. Kumto peit. Kato paralok kam ju khih ïa phi da lei lei ruh kam khih. Lada phi khin kumne kam ju khih, kam ju sandong namar une u ding u la bat, une u la bat ïa kane ka dong kane mo. Wat une u la bat ïa kane ka dong kane. Kam dih, kam leit shuh shatu shatu. Kam lei lei shuh. Lada phi rah shano shano ruh kam lei lei. Peit lada nga khlieh mynta ruh kan skhem ha paralok peit. Peit kam don jingkhih phi i. Peit. Kam don jingkhih phi peit paralok. Skhem ha. Phi pyrshang ban leh beit kumne mo lada kito ki paralok kiba dang sdang ban shna mo. Te phi donkam ban leh kumto. Te phi la leh kumne. Te lada phi sa kloh ïa une u design to phi la kylla kumno kumno ruh kam lei lei re. Te peit mynta nga dang donkam ban ai sha une u design mo. Peit. Kumto ka la biang paralok. Peit mynta ka la skhem ha kane. Lada phi leh kumne paralok, to sa kit, lada phi dei na nongkyndong phin kit sha sor sha ïew ruh kam lei lei re paralok. Kit beit shano shano ruh kam don jingkhih, kam don jingsandong mo. Don re kum kata. Ka dei beit tang kine ki dieng ba phi khin. Namar barabor nga ïohi ba don bun ki paralok kiba khin nangne na jrong. Khin beit nangne na jrong kumto. Te ka dei kata paralok ka sa lait ne ka shortcut mo. Te lada phi khin kumne kam ju lait namar une u dieng ruh um don jingtyngkhuh shano shano bad kawei ruh kine ki mistri kiba trei ruh kin kham kylluid mo. Namar ba lada ki rung ïa ïew nangne kin pynïeng ïa kane ka shortcut ruh kan long kaba kylluid ïa ki mo. Te tang kumne hi paralok baroh. Ngin pynkut noh ïa kane ka video, ngin sa ïakynduh biang kawei pat ka video. Te lada phi dang donkam ban hikai biang, te sa comment ïa nga, ko comment ngin sa hikai biang ïa phi paralok baroh mo. Te kaei kaba phi donkam ban pyntip bad ban hikai ïa nga mynta jong phi. Tang kumne hi, khublei shibun, khublei shihajar nguh.